Bah Hati, batai khyndiat, balei phim ju shong khop ha khlaw? Balei phi pynthut ïa ka imlang ka sahlang jong ki briew bad balei phi pynjot pynjulor ïa ka ïing ka sem jong ki? Ki dei ki briew kiba pynjulor nyngkong ïa ka ïing ka sem ka jong nga. Ki ot lut ïa ki dieng ki siej, ki khlaw ki syllon lut. Batai ma phi ïa nga, haba kumne, shaei keiñ ngan leit sah? Ma phi pat ki dohkha hapoh ka um, balei phi i sngewsih kumne? Kumno keiñ ngan ym sngewsih? Ka um kam khuid bad kam sngur shuh kum mynshuwa. Ba bun ki dohkha bad ki doh hapoh jong ka um ki bam ïa ki plastik ba bret ki briew. Bad na kata ka daw ngi shu duh ei ïa la ka jong ka jingim. Batai ïa ngi, kaei ka jingeh kaba phi mad kum ki sim? Ka jingeh kaba ngi mad ka dei na ka daw jong ki briew. Ka lyer kam khuid shuh bad ngim lah ba ngin ring mynsiem haba ngi her namar ba ka lyer ka long kata ka lyer bih bad ngi ïap ruh namar ka radiation. Kane ka dei ka jingshisha. Lada ki mrad ki lah ban kren, ngin ym lah ban sngap ïa kaei kaba kin pynsngew. Ha kane ka World Wildlife Day, to ngin kynmaw ba kane ka pyrthei kam dei tang ka jong ngi, ka dei ruh ka jong ki.